Khublei ïa phi baroh ki paidbah baroh ki nongkyrshan jong nga kiba la kyrshan ha kane ka channel, Ryngkat Lang Channel, Ryngkat Lang Channel. Mynta nga don ban pynmih ïa kawei ka film kaba nga la dep, kumba nga la ong ba ngan shoot ïa kawei ka film kaba kyrteng Ka Riam Ba Pynbakla. Paidbah, kumba nga la pynmih ïa ka trailers, sngewbha ai kyrshan ïa ka trailers khnang ba ma nga ruh ngan nang ïoh jingkyrmen ba ngan nang lah shuh ba ngan pynmih kloi ïa kane ka film kaba kyrteng Ka Riam Ba Pynbakla. Like, share, subscribe and comment. Comment ïa kaei kaba ka duna, comment ïa kaei kaba phi ïohi na ka bynta ka jong nga. Paidbah, kumba phi la ïohi, to ïai kyrshan bad ïai isynei na ka bynta jong nga. Kumba nga ruh ngan sa ïai kyrshan ïa phi shuh shuh bad ngan ïai duwai ïa phi shuh shuh ba phin nang shait ïakhlaiñ. Nang ïai kyrshan ïa nga paidbah. Kine ki jingpynbna jong nga ba ngan sa pynmih na kine ki taïew hi, yn la dep wanrah ïa kaba edit, ba kaba editing, ïa ka jing editing jong i Bah Lodestar Kurbah ba long i nongïarap jong nga na ka por sha ka por. Khublei ïa i ruh kumjuh, nga ai ka jingduwai ba U Blei U Trai Kynrad un nang pynlong ka lad ka lynti ïa i, nang pynbha kamai kajih shuh shuh ïa i, kumba u la thaw ïa ngi sha pyrthei ba ngin im, ngin kamai, ngin kajih, ba un ai ki sap ki talent na ka bynta ka jong ngi. Tang katne, khublei shibun. Mynta me dei uwei lei, i pyni ka sangkti, ka jingbhabriew la kum ka tok sngap ïong te. Dei na kane hi ka riew riam jakhlia. Ba ki riew ka sanur patren jakhlia katba man.